Ketin ke jong blai ka ong. Henry kat kita ki pediang yu hagi tol ai ka bor ban long ki khon ki jong blai. Kata ha kita ki banget ha ka kerteng ke jong u. Ki bala kha om na ka snam. Lemni na ka man ka do. Lemni na ka man ubreu Henry. Now blai. Ka babel ke kran shai ka ong Henry kat kita ki pediang ya u Jisu. Kita ki pediang ya u Jisu la ai ka bor ya ki bakin long ki khon ki jong blai. Ki bala kha om shu na ka snam na ka man ka do. Lemni na ka man ka jong breu Henry ki bala kha no blai. Kamut kumno ka ni ka khot Henry tang kita ken ki ba la kha no blai. Henry tang kita ki bala nget how Jesus Christ. Tang kita ki pediang ya u Jesus Christ. La ai bor ki ken bakin la ban long ki khon ki jong blai. Kabamut hi. Baro ki badan hagane ka pertai kim de ki khon ki jong blai. Namar ka khtin ka jong blai ki yathu. Bahaba ka pop kalawan. Kala penyaklat no ia ka jinge dei hapadeng ubriu badu blai. Ka babel ki yathu ladang ipuli. Kolosai kal no meneng kong de khot arfuwe arfulai ka ongum ni. Bad ya pi ki bala long menno ru ki khon so sim. Bad ki nong shun halaga jingmut haki kambas niu jong pi. Henry menta ula penya sukno. Hagata ka met ka do jong u da ka jingyap. Ya ka penyang ya pi ki ba khoj ba ki ba klempop. Ba ki ba klem jing duna hakmat jong u. La de shisha pi ai sa aga jinget. Ya ki bala pensyong nong rim ba ki bala next cam. Ba ki ba kino na kata ka jingkermen ka gospel. Ya ka ba people yo sngau. Ya ka bala ya lap hau ben riu baro. Ubahapo ka beneng ya ka bala penlong jingelap. Ya ngau pol. Kaktin jublay ki yathu. Ba mensyua ngilalong kita kinong syun ki jong blay. Mensyua kala don no kata ka jing penyaklat. Ngini puli no Ephesus kala nong ka benengkong ka ongkum ni kaktin ki jong blay. Kala nong ka baar ka dekhot. Ka bakat lai ka ong henry menta. Hau Chris Jesu ya pi. Ki bela julong jengai meno. Lapen long hajan. Haka snam u Chris. Namar ma long ka jing penyasuk jongi. Ubalapen long ka way. Ya ki baro ar, baru ulapen kelem, ya ke kenro pedeng gajing penyaklat. Deu Jisu ubalapen kelem no, ya kata ke kenro jong gajing penyaklat. Kabalai penyaklat, yau briu ba yau blai. Tadeh ta ka lenti bangin long ki khon ki jong blai. Kadai tang dau Jesus Christ. Deh ta bau ke gospel Yohanes iwe kat ar ka ong kat kita ki bala pedeng yau Jisu. Kita ken la ai bore ki bakin long ki khon ki jong blai. Kamut ladang ngin pediang yau Jisu da lele ru ngin amla ban long ki khon ki jong blai henry ngin long ken kita ki ai ki khon swet ki khon shampap ki khon rangli namar ngim la ken ban long ki khon ki jong blai lemda ka dei lemba kata ka lenti ka balong ken yu Jesus Christ henry kat ki kita ki bala pediang yu hagi tol ai ka bor ban long ki khon ki jong blai ha kita ki ba nget aga kerteng ke jong ki bala ka om na ka snam om na ka manu breu lemne na ka man ka do henry ki bala ka ken now blay. Tadeng tahaba P1. Siya kata ka jingat. Piyo aken ya ka bor. Piyo aken ya kata ka ikhtiar. Pilong authorize. Ban khot yu blay kum ukpa. Jong pi ubaha beneng. Namar ka day lengba u Jesus Christ. Ubala pendekut no ya kata ka kenro jong ka jing penyaklat. Ubala penjat no ya kata kenro jong kata ka jing penyaklat apa deng jong pi baru blay. Ubalong unong bo unong tao. Ba dehing tayo blay film khot shu blay. Fi khot yo blay kum upapa jong pi. Kum ukpa jong pi ubaha beneng. Tadeng tau Jisu abahui kai. Ya gani ka jing duai u ong ro ukpa jengi ubaha beneng. Uklam ong yangi lene uklam hikai yangi bangin khot yo blay ko kan rat ne bangin khot yo blay kum uta unong bo unong tao unong penlong. Henry u Jisu hikai yangi ladang ilap pediang ya u ula ahingi kata ka bor ngilap ban khot ken yo blay kum ukpa jengi ubah beneng tadeng ta ka abnong ifi ka ne ka sngi ka menta ka perthai ka namla ban penyasuk ya pi kinyam ki rukom ki namla ban penyasuk ya pi henry ka dei lang ba ka snam ka jong Jesus Christ ka dei lang ba u Jesus kai bala penjengai no ya pi menno na kata ka jinga dei henry bala pen hajan ya pi menta bala penwan hajan ya pi ha kata ka jinga dei bala penjan ya pi ya ka ba pi la ban long ke ki khon ke jong blai baru blai ku mukpa jong fi tadeng ta ka khtin ke jong blai ka ong la danging ide ki khon ke jong blai kum ta ki ngilong ru kita ki nong yo pateng ke ya ki e ki jong blai
kinong yok pateng ya ka khendau kinong yok pateng ruat ya ka beneng tadeng ta ka khendau ka de ka jak yok ka jat ka jong trai pada bangi de ki khon ki jong trai ka bamut ka ne ka khendau kan long jing kar khu yangi ya ke bangi trai ke bangi ta ke bangi bu ka kti ke jongi kata kan long ka jing kar khu kan mau ya ka ni ha ka por ka bau adam la le pop u bleu la tim ya ka khendau na man tau breu tadeng ta how Jesus Christ u Jesu ula Joseph da ka snam ban pelat no eta ka jingtim na ka ne ka khendau kam dei shu ban long jingtim yau ta ken u balong khon jong blai ka khendau ka nam la ban long jingtim shu ken yau tau bla pediang yu Jesus Christ namar habo la pediang la long khon jong blai ba ka ne ka khendau kan long ken ka jingkar khu ya ka ke bu trai ke bu ta ke bu bat ke kti ki jong o katakan man roi kan man bha bat kan sei so ong ka tin ka jong blai bat nga kwa banong ifi ka ne ka sngi ka bamenta la da fidon ka jingkar do ka jim ka jong fi fidon ken ya kata ka jing hiran ka jim ka jong fi kan mau ya ka ne ka wai pidei ki khon ki jong blai la fila pediang yu Jesus pidei ki khon ki jong blai ba fidon ya ka hok ba pinyo ya ka jingkar khu ka tin ka jong blai ka ong ya ka ne ka tin ka jong blai ka hikai shai ka ong rei ya kita ken ki ba kloi bat ki ba kongo kin yo ban bam ya ka jing baha jong kari ki ba kloi bat ki ba kongo ban pediang ya ka tin ka jong blai ban pediang ya ka ne ka jing shisha ban pediang yu Jesus ko munong penem pi kloi bat pilong ken kita ki ba kongo pinyo bam ya ka jing baha jong kari dain ta ka tin ka jong blai ka ong bu sembai jong o ne sembai jong blai da lele ru kinam ya krong pu ong ka tin ka jong blai da lele ru kinam ya krong pu namaru kpa jong utau breu dei u breu u bakan jado namaru dei u blai u baha beneng ken badeng tau blai u baha beneng u dei kpa bat deng ta jodan jingker do deng ta David wang bo trai long nong ablang brot jonga nganum kerdo deng ta kwa benong ifi kawan ke jingker do ke jim ke jong pi pet yaladi yo phim pat dei ki khon ke jong ble yo pi shu pediang tang ya kan niam ka rukom ne pi shu pediang tang yi kita tamu syong man shu long niam kwa benong ifi ke jing long niam kan umla an pelong ifi ki khon ki jong ble kita ke jing shisha ka dei tang ka wei la fi la pediang yu jisu na do ka donot ba fi tho yo kan komu tau kpa barab fi thu yu kumunong penem par kum tau khon jong blai kum ta ken fikla long ken ki khon ki jong blai tadeng ta kwa manong fi ken ka sngi ka mamenta utrai la ai ngi ken ya ka ta bor bangi la ken man long ki khon ki jong blai ka tin ka jong blai ko ong kum ne na bingi puli Galatia saw ka khot ban reu ko ong tin ba pilong ki khon u blai la pha yu men sim u khon jong ki don hot jongi uda ka ang aba ko pa kum ta phim long shu umrau hun reu khon ken tilada ukhon unong yo pateng ru dau blai tadeng tangim dei shu ki mrau ki jong syaitan ngim dei shu ki mrau jong ka pop henrai bala pelong ngi ki khon ba ki nong yo pateng kan ong ka ktin ka jong blai padeng ta bo tau men sim ru ya pla shai ren kat ba ka donot ka jongi uda ka ang uda ong abako pa bo tau men sim jong blai ba po jongi upen sungu thu yangi pleng ba ngim dei shu ki khon sweat kita ki bala penya klat na ta ka ji dei reu men sim jong blai ba po jong i upen sung thu pleng bangi ngi de ki khon jong tau kpa bolong unong pelong unong shna bolong tau nong sen char ki ek baro nei ta kwa ban ai khublai ya phi ka ne ka por phi sngap ne ka khubor padeng ta phinum sung shep ting shu ma khting ka jong blai ro ong bam dan ka jing shep ting ha ka ka jing i la dangi puli ya ka khting ka jong blai na mar ka ta ka jing shep ting ka don ka jing pen shitam la fidang shepting la fidang don ya kata ka jing artatien katakan pen stam ya fi re piwan sing ne ke jing dai la shop no ita ke jing shepting maro piwan sing ne ke jing e pi la shop no ya ita ki bor jing dom ha ke jing em ke jong pi kan kwa ample ne ke por na ke shni nong rob gel no pra ka om ne ke tin ke jong blai na mar ka kita ki blai lam do men sim jong blai ki long ki khon ke jong blai na mar phim sim la pdiang ke men sim ke jing long mrao pat ke ban shepting ndai fi la pdiang yo men sim ke jing ting khon daw bangyayam karpat aba ko pa utaw men sim hi ken yo pla shairen kat baga men sim jongi bangilong ki khon ublai kum ta la ngilong ki khon ngilong kinong yo pateng ru kinong yo pateng ublai ken ba kinong yo pateng lembat u kris di la da shishangi sha shitam lembat u an yo men penon buram yangiru bat u deng tan kwa banong fi wanam sem shep ting shu ru ne kasngi phimdei bamdan nong yarap phimdei kita ki breu ki bamdan ya katakan ke jingka ke jingda pide ki breu ki badan ha ke jingka pidan ki breu ki badan ha ke jingda pidan ha ke jing sumar pidan ken ha kata ke jing pet ha ke jing psa ke jing pendap jong ne kupa jong piu ba beneng tadeng da wanam shep ting la pi kerdo
ut show kupa jong fi bah beneng fi deki kon fi namia krong pu fi namia kerdo aga jing ke jong fi maru blai udah kupa unang pendap aga jing ke jong fi tadeng ta la fi pat pediang yu jisu kum nong penem pediang no mentaga sngi ya ka bau blai un ai ka bor ya fi ba fi la ban khot ya u ken kum kupa jong fi u bah beneng ba ngasngo ba ka kerteng ka bau blai u sngo bah e ya ka bangin khot yu ka long ukpa jong ni u bah beneng bangin khot yu pa abba kopa khot yu blai kum ukpa jong fi ba u dei shi shau ukpa jong fi leng ba ko ni jong u Jesus Christ in the dwai ni ka por ka menta try nga ai ngo eme ba ben shwang ilong kita ki bala sha penya klat no na mar ka pop bala pen jinga yang i ken na ta ka jinga dai ba ngilong ketang kim ki khon sweat ki bam dan ei ba ngilong tangkum kita ki marau ong ka tin ka jong me try henry bala pen hajan yang i ken da ka ta ka snam ka jong khon jame u Jesus Christ ba ya ta ka kenro ka ba penya klat la pen jot no thiau bat menta kam dan jing penya klat shu yau tau banget ken hau Jesus Christ na maru tau banget iu klalong no sunan ukon jong ublai ko mukpa ken jong ki pangada dua nga ai ngo ane ka por ko kan rat yakini ki khon ki jama ki bala pediang ye me hallelujah ngada buati ki ro try hallelujah ki jing pang jing stam ki jing kedok barok kin light no but try ngani ka sngi ki jing khuslai ki jing shap tieng barok kin light no bagi nom shap tieng sho bau tau men sim apa ki try ai bau men sim jama un kan ki patra ki nom nan jing shap tieng re bikin khat ye me aba kopa bagi long ki nong yo pateng ken ki jama ko try ngadua ngada ker khon ni ki khon ki jama ya ke bagi pan na me ko try ni tip ko try men ai la dau kpa ba kan jado upen dap upen biang ya ke barok ki jing don kam ki khon ki ba kan jado kan no tam me ukpa ba habneng ge jongi ko try ukpa ba kan jamen sim ge jongi upen dap lo ki jing don kam jongi habarok ki liang dua nga ai ngo me ko pa mala ai ngi ne kala na mar ngi la pediang yo khon jame u Jesus Christ mala ai ngi ka bor ngi la ban khot ya me ken ko pa ngi sngo ini ka por ka ba kodor ablai mala ukpa ba hajan mo ba hajan hai ba tip lut ba la lut bu isin ai ngi habarok ki por ge jing em ge jongi ngai ke borom ge jingo sheme try ka teng ge jong Jesus amen trau it ba ya fi kan ma pilong ki khon ki jong blai haba pi pila pediang yu Jesus ko monong pen em tala pimbat pediang ru pediang no yo pi sa ki khon sweat bat ka jing em kan long ka bakor det non chabar na ka yen tala fi de ki khon sweat la fi de ki khon fi nong hapo jong ka yen ha ka beneng ka bo tra la pen kre nam ta jong fi ken trai kor kui fi ku blai shi bon amen